Kakong Dewi Tongper kabadai ka MDC jong Narpo constituency kalapan pau ka jingbom hun ba shim layo ban yakran hapo ka ying darbar jong ka Giant Hills atan Moses Ray Council ya ka jing ba kinong shong snong kalahaleng huroy hinggaria kimat da ka ba kido ya ka hok ban yale ya ka land holding certificate na ka daw ba ka council kam shim pediang ya ki application jong ki nong shong snong klem ka daw ka babiang ya ka jingkat tai ka council ban pediang ya ki land holding certificate application jong kini ki nong shong snong kadai na do ubnai Julai arja absan bat hadu menta umpat shim latre ban pediang ya ki land holding certificate application jong kini ki snong Resmi kajisha ka ngidon ka session hang district council Giant Hills atau Moses council but ngasnyo ba kadon ki questions ki bangim yo ban pendap nomor ba ichaman ila produk ya ka meeting ya ka session but iklem alat shu bagi wiki questions nginyo ban pendap iki then re ngadon kaning emergency dan ka urgently kabang kuat ban penpau sha kinong snong jong ki south li ki jong ki snong kum sha Siliang wak kebangi ong ki huroi hinggeria lahaleng bat snong persin bagana ke questions kebang alabo ni the reason for delaying in issuing of NOC for application of land holding certificated by the Doloi or AO in charge of Rembai Elaka specifically to the applicants belong to huroi hinggeria lahaleng villages. Dan mereka jubab ke bangayo kalong ba, there is no delay. Kani kajing jubab jong kaniga jong EM in charge, EM in charge jong political department ba amdan delay ha kaniga application ya kiniki land holding jong kiniki kisnong kibaran stage dewa ka contradict jing syahadu kata-kata namar ba dang ho benai Julai kini kadi ke form jong land holding ke ba nga bat lengkap bat kinong snong kibari kitrai jong kani ke jaka beran halahaleng ngilik ban submit ya kini ka form jong land holding kapal dek ban recommend daw hash nong ru ban like ai ha kani ka EO mah then re EO iong ba ya menta EM in charge bede ikong wallet mah betul kapor idang bat impat sya ban le application te Henry naduk bana Julai haduk mentaru kimpat peli leni kimpat ailat ya kinong snong jong kini kisnong besliang wa ban lek ya kini application jong kini menta ban long try ya kini kendeu kesiap kebaki kila im lagi purpose nem menta te kawai kalong ba kini kisnong huroi lahalen hinggaria kidai kisnong kibana mensua kim syamlad dan gunuru kajing syak pentut Hagati isya ki dang yo kini ki land holding ban apply ki land holding ki jongki Henry nadu uni hu ke isi betmai nadu uni Julai ajar pesan kim syam yo shu ban yele kini ki land holding jongki kemen kila syak stop ban yele ki land holding ke jongki te kajubab ke basya ngim yo na kani ke isi jong kani ke ba ruling mau ke ba pandia kani ke isi jong ke district council jongi ngam syam la yo kani ka jibab basya ki syong ba there is no delay Henry ke jisha kalong ba ngalak ban jisha ba nadu kena Julai ya la ban sign do ha snong la ban apply Henry am syam la pediang ya kini ikot isla jongki bat mana kene ke sni bala de ru ngi iba kini kinong snong la ni kirang ba snong ki ba snong ki la lek ban ai ke jing tho sha EM in charge ne cha ka district council na benta ke jing pensai balai ba ki kot isla jongki am syam la pediang te ke wei kalong ba ngas ngi hukum kawai nang kono mikmat kabarang da jing klik ya kene ka tan ke jongi mo ka ne ki tan sileng wa ngan no thu ipi ngadap da jing susun ki namar nad ki de deprive ki du ya ka hok long berman du ke jongki nadu ki por man shua kim syam yo kini ki light ne ki jing shai electricity but kim syam yo ya tau usulok ubah umiat dai tang ha ne usnim ki sedang ban yo te haduk menta pada wat ya kecaka ke bagi ki imja no kwai no tempeu bagi trei bagi kita te ya kene kecaka ke pusta ke bagi le imja na du ki por mensua kan no ke sistem ban thung ya kwai ban rap ya kwai kan no ke sistem ban dikit biang ya kwai ban le di sya kini ki yo ki hat ki badan let's say sya snong jongi sya sumkiang ne sya setengah sya yo la rembai skoi ki caka kamlong ke besuk ki kalong ba stom du kata-kata Henry ki yile stom namar baki imjana uni ukwai
Tenre ka wai kalong bawat ya kene ka jaka ka baki teregi ktaru ka district council kam syam island ya ki bikin apply ya ki land holding ka jonki kam syam island ya ki bikin yo ya ta kot keslaban penti baki dai try maki ya kene ka jaka ka puta